Dan kakten ka basnyaw tenat bah ka bangkum ni. Ba unong ilamu basisya ungkwa ban bon tang kinong bot. Henry ukwa artat ba kweru kinong ilam kumaohi. Kublaya pi ki perlop jenga mga ngate remeng san bamon mas sajisen ngapleng subhai pi po jonga ni ka chanan jengi lengba jonga ni ka jing thu khana ka lengkot bat ka jia sisya haka jingim jonga. Ngalip ban sin doi hawai doktor menakani. Bakat ba kana ap ila ka jong kepali bangan kendu ya doktor katon kowe ka long kemi ka basyong hajan jonga bar katap ya khmut jong kata kemas bat ngamit ho ya kata ka long kemi bat hadin ka tu por ka launo ya kata ka mas jongka bat hangta nga itho e ka ba ka no hikai ka baju hikai nga hakipor ki bangan dang school bat kata por nga ong nga krani kata no hikai kumno philong bat ka ong nga banga sitom bat batay nga kata ki sitom jongka ka ong nga phim bade mano mo nga mithoi phi ka ong ka ngatip ba phim itho phim kan mau shu nga tambanga nganom kanlat shu ipi dalile ruem khamtam e katu sngi ka jia katu ka jinjia ka ong ka kata ka jinjia mo nga ong ka hatu pi kan mau bang electrician happy ha katu ka por bat ha katu ki por man ba ngadang electrician happy nga dom shai pi nga isi shai pi namar ba phi pun puli kot yangi bat nga kan mau katu por kumno haba nga puli kot haying jupi nga perkhat ba ladangan don ketrok ngan tenra ka yeng jupi ladangan don ke tangan klong ya ka yeng jupi kata ka long ka jing perkhat nga kumu beriu nga kan mau ka wegasngi ha ka por ngi don kumba phra dan ne khandangut kita khanat tuition jongpi bat ha ka wegasngi nga shim ya ka baje jong we upar lok jonga bat ha ta por uyam bat haba uyam pi ong bale pi yam bat ong madan ba shim ka baje jonga bat ha ta por nga kan mau kumno pi pha i ban yeng hakan ro hangti ban pe ik khmat jingi shakan ro ban phai da den chepi nga kan mau ha ta por kumno pi tuat ya kita ki back school jongi bat nga kan mau kumno haba phimlap ya kata ka baji hapo jong kata ka plus school jongi pi ong yangi ready mentah ngan le wat hapo ka pla jong pi bat nga kan mau kumno ha ta por kat ba nganang perkara ta por pa mentah sisya ngala wai pinyet ho haki bahaya nga sem jonga pinyet ho ha kita ki perlo jonga ki bahaya nga sem jonga kin syo nga kin pom nga bat kita ki perlo jonga kin pendam nga bangalong khana bertu ngadap daga jing leranya kata por ngam tip syu ngan le kumno batang hadin ka to kani por ngayo sko don ka khti batuat ya ka plajo nga bat hakata ka por ngayo sko ma phi sei ya ka baji na po ka plajo nga phimpat sangai ya ka ta jing tuat ya ki pla jong kita khana ke bayeng rengkat bar nga hakata ka por bat phi tuat hadu utau khana ba khadu bat phi hakata por pi khot ya utau khana ba dei trai jong ka ta ka baji bat phi ai hau ya ka ta ka baji jong hangta ngala prakhat ba menta phin sapla ya kata ka pop jenga hakmat kita ki perlo jenga bakin sa pendom jenga bar ngamla syuban face tadi mat jengki bar ngalarai tegas ngibal nara pinyat hu haki perlo jenga bade mangawa shimi katu baje ngalarai ba nganam electrician shu api Henry ka jeng phala jenga piklem yat hu haki perlo jenga bade mangawa shimi bar kata ka jingle jengpi kala pengkelah sya ya ka jim jenga ban nando tugas ngi haduk menta ngam jutu haka jim jenga Henry ka jeng jubab jong kata ka no hikai kebadan rengkat berngah por kala pengkelah sya ya ka jimut berkhat ya ka jing sngo jonga kong pleng de maphi mo ubashim ya katuk baje hakat kosngi namar ngal ru ngamtip bade mano bashim ya katuk baje namar nga hilade ngaru ngatap ya lagi jongi khmat jonga hakat kosngi menba ngaran tuat ya ka plajong pi par ngamtip bade maphi pleng ubashim ya katuk baje pi ki perlo jonga kata kade ka jimut basisha jong kano hikai kamde katu ka ba ai jing hikai ni ngi kot school hende ke no hikai ke basisha ka de katu ke ba ai jing hikai ni haka jing im jongi ka ba man lagasngi hateng ka jing sneng haka jing im jongi kam de leng ba u ding sempat hende lembah ki kam ki jam ke bangitre haka jing im jongi man lagasngi kum ki mentor habang ong mentor kala bande ki no hikai kala bande ki kimi ki pa kila bande ki perlo perjor kila bande ki no ngelam keli ya de ya kan ne ku be ke jikli hatu kani ka kam ka bangale ka khata ni em ya ka jing ya ka jing long jong ki we hatu kani ka kam ka bangale ka don jing khata ayu ha ka jing jong ki we ka don ka consequence kan wan ra ka jing kala ayu la ka wan ra ka jing kala shikwa bha ni kan la ban ra ya ka jing bha shika basyu kata ken kenong hikai ka basisha kenong hikai ki bha ki de ki to ki wa yelam ya ka jing snyu shika bha om ki to ki ba pangkala ya ka jing bha shika jing snyu kumta kan mau bagi no ki kam ki bangile haka jing jengi
kadon laka jong ke action hakan jingim jong ki we but hashwa ba phin le ki kan mau ye kani ba hato kani ka kam ka bangal le kadon jing ta ayu hakan jingim jong ki we nang kata kata bonsin nga pandon kampa ya kani kinten rengkat par ka jingkur khu jong utrai kan rat na jong ka jing kershan jong ki bahaya nga sam jong pi rengkat par ka jing trai shitom jong pi im ye kata ka jingim le ya kata ka kam ba phin long ka nuksa ka babha nak banta jong ki we ngin second do pi ha ki par ki video tan hadu ka por bye bye. Stay safe.